Kuble ya pi baro ke bedang pej ya katup khubor jong Mawphor. Ki khubor menta kasngi kilong. Don kino kan shoy bat kabut politik jong nore ong UCEM ka KHDC. Ban pen bahapat, ban pen kiim, bat ban pen keladur ya ka jylla Meghalaya kithong bahakmat ka Voice of the People Party. Lengba ka skim shispa sngi. Kermen skem uba hek ban light jingshli halang kerding. Men saujur urang ba batenra kaskuta rika kaliranol. Bajur palat jing aksiden hasurok ba hanong stony. Kentu kinelam ke HYC ya USP ke West Khasi Hills. Kandai kasngi sa jingkan mau. Haka borti balapan ablupa no senyang hi kipajba syaka WPP. Penrem badawa bakalong kemi kadai balwan syakmat ban pan map halor kan jingkan no marampoi ei. La plibiang ya ka krem mauting hiang nongna kerpa di kipajba bakin burom ya ki jingtha. Ka jingtmu jong ke NPP ban kenino ya ka syuki Chief Executive Member no ba Titos W Khan. Ubreu MDC ke UDP na seora kadon haka jing artatin bakan urlong. Habai keren bat UCEM bat Titos Khan. Uletu batat haduk menta umpat UI setia bakan don kano kadak baki para MDC kidon ka jingtmu ban penklem no ya ka syuki jong u. Kumuk lidu ka Council kabalong kemat da ka United Democratic Alliance. Haka juga porpat ulong banadu ka basdang keladon ka jing penbej bah ke HEDC ya ka Executive Committee oni lambej da ka UDP hadu ka bakut berkatihi kadai ka jingate nadu bathaw ya ka Executive Committee. Layo jing tibru bagato kane ki MDC mari yo jing tibru kane mardor kle kan ulang baro bane keren halor ketika benta. Haba pentip ya karai jong jinglang uba rang kan sai karbuki. Weni ki MDC ke NPP ulong. Bahadu menta baru ki MDC ke NPP. Kidang don ke jingshannya hapo ke jinglam jong ba Titos kum UCEM. Nah kalian ke congate hadu menta ngam yo snore officially bakan don genunu ka bakum kata. Dengan si yo sngo ba menne kami ko kot khubor. Ba kadon ke jing persyang ban pengki. Dengan so nakaliang jonga hinga so bangam dani hiban ong alo gani namar ba chien hiru bakan don ka bakum kata but tenrenga syuong hi ba kajing yakut nadu basdang hi kalong ba ya ka isi hang ni lead da ka UDP tata di kajing yate hi nadu ka por bangi form ya ka isi te ban ong pat ban kelai kata te ngan ong syuk kumno ngam dani ban ong te tangkum tai hajing sisa ya ka UDA meeting ila mut ban khot aka ni ka tayo ko beladep ten re ka jarang khat bah ka tu singi ka bangi labu ka tarik kaya tengku bat ka jingelang jong ka MDA tingi la pan karya swa te menta ngatharai ha ka tayo ka ba khaddu jong ni banai in second do ka UDA. Ba umdai ba om mania keren ni kata kandai ka normal jingya kendu ka ba ngisat ya kendu te kandai tangkatai ten rei barangkali ang kajonga hinga ngaso ba ngami i dak isen hi ba ke nakaliang jong ka parti NPP kinle menta ngala bandai man kala bandai tang ka hamsaya ka ba don kinong pen konsyat nang ni nang tai kadai hi barok hi kadai tangka buat politics jongno re jongno ka baki don jing temu ka ba re na ka benta ka ji kani ka isi ka benta Ka Voice of the People Party ni ka VPP kawe na kisain pertei ka barang syumi thamaya po ka jylla haka khat kandai terik nai wing sngi thoding kalapan skem mat pan bam smai ka nokit kam ka Central Executive Committee ya kani ka jingalang pan skem nokit kam lapan long haka yingsa ajong ba arden milar basaya moj ubreu presiden barang ba jong ka parti halait kor kanton umon ya kini kinongkit kam lapan mam smai daw ba bat skem haka jinga sakilang kirang ba long kemi bat ki khun samla shenrang berkanthe haka ni ka ju ka sngi la plai paj baru e ki matrik kam ki bakong san jong ka parti ni ka vision statement kilai tuli ki thong jong ka parti ka kan thup ban pan bahapat ban pan kiim bat ban pan keladur biang ya ka jylla Meghalaya lakalong hakaliang ka sensyar kadar kayo kami ujam kayo ka kot nolor kiwe
This is the vision statement of the party for the state. Kani kata ka jing ipao jong ka party ka jong na ka bynta ka ni ka jylla. Lanba kini ki lightly ki contain. One revive, one restore, but one transform. We, the members of Voice of the People Party, take this pledge to work towards the cause of issuing a practical change in the political spheres of the state of Meghalaya. We pledged to lead by example with positive thinking, sincerity of purpose, and determination, and to strive towards the visions and goals of the party and its ideologies. We pledge to provide the present and future generations a sense of hope and direction through effective, unbiased, practical, and accountable political service. Dengan cukup tak tu kami dijingkamu jong kedeka party. First, the name of a political party. The name of the political party. The name of the party shall be Voice of the People Party. Number 2, flag. The party shall consist of 2 colors, blue and white, vertically. The kerting ng party kan day the Voice of the People Party. But kalamaan ng party kan don arti ligirong kata ka blue but kabali. The symbol ng party kan day kabangin niya ray pat hadian hangning pala ban ray ka symbol ni sele adin. The party symbol shall be determined by the party at a later date. The address kadai laray ba ka address kadai ng party kadai hangni po lakor kantonuman Shillong Arpuay. The address of the political party shall be here at Lakor Kantonuman Shillong 21 East Khas Hills, Meghalaya. Te mantangan ngan puli kat tu kat ni ki jingtmu namar kanu belum kaseng pertai ke bandan ki jingtmu ki objektif. Te ngan puli kenya ikini ki objektif jong ka ni kerja ni kat parti kemai jong ni. Ngan puli sa pareng na tanga sapoi sa kasi. Number 1, the party shall strive to protect the interests of the indigenous tribal communities while at the same time shall work for the interests of the members of other communities permanently residing in Meghalaya. Ka party kung kasing sa pertai rulong bahakan ka state ka jongi kan persyang banyada ya ka hop jongi ki traditional try muluk. But kung juru idon ki wei ki jat greu ki ba idon akan ka ri ka jongi ka state jongi na do ki por ki barim te ka jingthu ka party ka long ba ya kita ru kani ka political party kani ka sing per ka thamai kan ai ka jing kan krup kan ai ka jing yada. The vision that we have for our state by our party is to revive, to restore, and to transform Meghalaya. Agaktin Daru. The vision for our state in Garo, I will make small effort in Garo. Pardon me for my pronunciation. Is to revive Tangcha Pilani, to restore Gapat Pilani, and to transform Bimang Dingtang Om Na Ani. Hagaktin kasi kad ni kajing angnot kada kajing ipaw jong ka party kalong
ban pen KM bat ban pen thamai pat nangka ban pen yo pat bat ban pen bha pat bat ban pen kaladur ya kan ri ka ba it ke jang ya ki ba kodor ki bangila don ki ba blai try kan rat ula ai ba kinum long ki ba shule no ai ki kumta ki mat try kam ki jongi ki dong ki ban ya lam bekini ki bangi ong kita ki vision statement. All our efforts, all our energy, all our mind as leaders, together with the people of the state, we will be guided by this vision statement. Mangi kum kinong yalam, arangkat bat kajing snok hilang jong pi pat lang, ba e jong kani ka ri ba e jong an yalam ingi ha ki matrai kam bo pher, dakini ki lightly. Kum no ban pen thamai, kum no ban pen yok pat, ban pen bha pat, ban wan ra ya ka jingkala, ban revive, ban restore, ban transform ya ka jylla ka jongi. Sha kata ka jylla, ka ba ban long kata ka jylla, ka ba ka ri India ba ki jylla bar kowe, kin mi kin yo I ya ka jylla ka jongi, ba ka keu ha ki liang baro, pat kata kalong kajing angnot ba kajing tran jongi kum ka party. Kani kalong da si sa jingan mau bat ka banyai sa khana pateng pakit. Nakamda jingi baro ki belan ni kapor. Dei tan mar bingala ban seng thmai ya ka weipat ka seng san perthai ki bathmai. Nrei ya kata ka jingshur. Bat ya kata ka jingkut jimut ka jingit ba scam. Kabala penuang ini bangin shimi kini rai ban seng ya kani ka party ki bathmai. Especially at a time when a trend in the electoral politics is the role of money and the advantage taken by moneybags and businessmen. This has resulted in the absence of good legislators and serious lawmakers. It has also led to serious implication for the state, especially in terms of growth and development. Kani kawan ra ya ke jingdo nang ka kraw haba kata ka rukam ya kren jing kibriu hagini kisi ya kata ka jinglong jingman jong ka sanima sima ka deibe stang ya ka bor pisa kumalai kren men enak ma kabala pensyuri kita ki hespa bagin let ban tho ya ka jingdon jing constituency bat ban mang tengka kumno ban pelut pisa ba kabala penduk no ya ka jylla ka jingi ya ki riu sai an ki betbet bat igiriu sai an ki ba shempang kabala taru ya ka jylla ha ki ba bon gi rupam kham tam e ha ka roi ka par ba ka jingkiu jong ka jylla. We all gathered here today to make a history by manifesting our determination to change the course of direction of our state as mentioned in the vision statement of the party. Ni walang hani bangin ya thau ya ka history. Bangin ya thau ya ka history jaga bangi peni ya ka jingkot jimot ka scam ka jingi. Ban pen phai pat ya ka jinga linti ka jong ka jylla ka jingi. Nagaba ka long menta sha ka ei ka ba bha ka ba bet. Kumbangi nila pen pau ha ka ni ka vision statement ka jingi. A vision statement ka ba ong kumno to restore, revive and transform Meghalaya. Restore what that have been ruined and destroyed. Yen pen pai pat ye ka e ka pen jot la pen sniu la ni pen do no ha ka ni ka jylla ka jingi. Bangala banai luksa the scenic beauty of our state, the greenery, the forest, the rivers, the environment, so on and so forth. Ka jinglong ka jong ka ri ka e ka jingi, ka jing itanat jong ka ni ka ri ka e ka jingi. I pai shi ka jing jiram ka jong ka ri ka jingi. I pai shi ka jing don ki cloud tap. I pai shi ki wa but ni pai shi ka jinglong ka bareng. Ni I ba la pen sniu do la pen jot no, la pen sniu no. Nyem dai ban klet ya ka jing shit ka bangi ma pa ki ki sni ki ba mata. La tip ingi kung kata ka hill station la ne ka jaka ka ba shatei ki banta shatei la mingi jong ka India ki jaka ki ba kriap nai mentai ni man e ka jing shit.
Dei nama tangi kuah ban penpai pat kum kata ke parti ke batmai syaka ke jinglong ke itanat jong ni ke ri ke jing syaka po ke ping syaka jing jengam jing iklau syaka jing jengam jing lum ki wa syaki wa ki ba khot ki ba im sai shi sen pat ngin penpai ken hakata ke jing I jingai ke jing ye ke ni ke parti revive what we have lost penimpat ye ke bangila du no kani ke ta ka thâu khambun ya ka jinglong ka jingim ka jingi kum ka chat riu bat kari ban penimpat kumi ka ya kita ki jinglong ki baba good virtues moral values self respect civility but kum juru to revive the economy kumbalam ta ka yo ka jingi ka layap the economy of the state is dead. Let shiki jaganong bendong penumi ya kata ke jingkim juga kam kejam. Dei nama barok ni tur seselong ban penkapnya ya ke linti ya kejat ban shisong de madan dan syuk roi pat ka alternative hagi ni kisni benda. Namar ba kata ke rural economy kisni. Kalau yap dan kam namar kata bengin penempat ya kata lingba ni ke jingya linti ke jingi. Nangsa to transform the present sorry state of affairs into a dignified one. From the least performing state to the best performing state. Kata kali jing kuah kajing, naga kedan dua shatrai tam jong ka jinglong jong ke jylla hagari India, lapiong ka puli ke putih, lapiong haga jingyak bon jing kilong kemi ke bakun, haga jingyak bon jing teki kena ke ret, haga jing duna jong ka lat ka koi ka kya, gat shabik ni pai ni don shadin, ni dei ke jylla ka basadin. Pemelakuan di Dr. Ricky belum secretary jingi. Ayu Ken, what do we have to feel proud of the 50th anniversary of the state? You don't know you bangin song to celebrate the 50th anniversary of the state. Do we have anything to feel proud? No. Nyemdan ay ban sarong. Namar kata kata Ken, niwan hagani kapor. Menay balon lapin kamau. Baganika party ji, our party is going to be a party with a difference. Difference in the sense that it's going to be driven by principle of clean politics, clear ideas, ideologies. Nini pher pat na kiwe ina ni don ye ki nong rim ki bas kem ki banyalam me ka party ki ji. Ni don ye kita ki issue ki bas shy ki bangin let ki pat ba. But ni don ye kata ka jinget ki bas kem bangila banyalam ye ka ri but ye ka chat bundri. The general perception of the people these days is that no election can be fought or won without money power. Kadang karukam perkhat jingi briu gini kisni kat shawan elect bang inam nak syuk banjab election klem dadan kebor pisah. Kata kali ke jing sengutu kebarung haga jingut jing perkhat jong ki briu. We can understand that people fully understood that is not the right way. Ki briu ki sengutu pakata kamnong galinti ke bari. Bagata kabagi French pang pisa, however, they are helpless since they have no choice. Kimdan pada bui galak kalinci namam dan pat kanu kabangya banjit like nakata kabor pisa kabagi keren hagini kisngi. UMLA kapentor umkra uba elhek hene kasngi harangkat berkinai lam shnong ki officer nakamuda ki pulit officer juga nong mesong polis outpost. Lalai banjurip ya kejaka kamuda kabadon hanong mensong. Abai keren berubah elhek ulai tu. Nakal yang jung ulalek banpe ya kanala kabaman lakas 6. Daka jingjur uslap ki paiba anong shnong kia kendu jing naka jing shle badha kenika kenti bamenta. Kiliyo kamang tengka nang ptaka skim shispa sngi. Bat kermen ba ondala dep ya kane kanera banlight naka jing shle Habai dai baka jing lek pe ya kejaka hamuda kompleks anong mensong. Nakal yang ubah hek ulai tu. Bagatanat pulit kala syusyong wai menta labun 6. Badha kenika kenti hadin bekle keren napuk kasnong. Kila syim yakarai ban ajakan no eki hamuda kompleks. Badhaka jinglek pe jungki yaki artili kijaka menta. Kansyong saha katanat kano kajaka kabaki ibet ban syim na kiniki artili kijaka. Bentang sini wan pe spek yaki artili kijaka. Kuwai kijaka kali benti ya ketika kadang muri yang dia apa jaga Presbyterian School baga floatman gasnem. Tinggal yo daga sanction daga job card daga MNREGS
Katur ini sedang no mentahi, mendau benai sedang no. Ini apa? Bahadu kanu kalau abangnya dah nak di kejing dapur. Kata kata gue ke inspection ke bagiwan, dan kebenta benpe ke kejing jikia kasan kebagi kung nong sunong jong langgading ki kendu halor ke kejing dapur flood ke man laut snap. Tinggi dan bok sibone mengelayo sanction napo ka coklat MRGS bagi nyong sedang no ini ka bagi ngipet bahadir la dep ke ka nala baga tu ngemuri hadu kanu ka awara ke jing mentoy ban penduna ke jing tap jislai aga ding jaka kebaar pada hang ni yang ni po muda kompleks kepada ka bangikwa ban ajaka na tagi police department ka outpost police station mo adu menta gi shongwai boro si attack snem shongwai hante hapo yo nomor som pada ka jingra lang jong gasno jingra lang jong urban affairs department jingra lang jong police ban manga nong mikmat la ko le meli nang ni ina ya shimi ko we ka jingwe menjur lang bala lang ila man penyo ka jaka ka bobiang da menta ka police station ka long jing mentoy ka jing singai da menta ki nong Wei urang ba ulaman saujur hadin baka skuter ka baunya kalale yetenra bat kowe ka kali saushaka Renault ha umran nyang bernai hasurok ba National Highway 6 ketika aksiden kalajia mentak singi hakapor arbaje no phaisi AA hagaba ketika skuter ka badon yo number ML04 C nyau not saukendai kadang keu no umran ban le cha sning Henry Hamar bapoi hakashnong umran nyang bernai ketika skuter kalale bantenra ya ketika kali Renault kabadon yo number AS01 EV R0 kabdang here na Shillong ban lit sha Guwahati bat ha ketika jingjia unongnya ketika skuti ulaman saujur bala penkit noi umarmar sha CHC sning ban yo ya ke jing sumar kabadon kam la ban penken mau baya ke surok 4 lane ha ke tan umran nyang bernai la penya tang shiliang namar ke jingmaramot ya ketika surok kadang ya shakmat kabala penlong ya ki kali ban ha ban ya tang shiliang jong ke surok na ke benta ban te lakam ya ke jinga takhu kali ba kha haka surok ba National Highway South South E Nongstone Shillong kinang ilam ke New Trip Youth Council West Khasi Hills menta ke sngi kilalik bani kindo yo Superintendent of Police West Khasi Hills District haka office re kam jong u ban IT de ke jing tho ban pen sngo bat kerpa di u ba unle ai halo ke jingjur palan ke jing accident haka ni ke surok ba dak babu no ya ka jaka ban check bat talasi ba ya ke nongya kali habe kren bat kinong tho khubor uba wante bok lengdo secretary ulaong bakatei ke jinge kren bat USP ula kular ban shimkhia ye kete kam bat unker pan ye kinong sinsha shinong bakin ye trailang kuno wan plat ye kini ke jinge bat wan ra ye ke jing shingan kali kawan ha kene ke surok ba mata ke jan met nak leng jongi ka seng la on bu jing tho ha u deputy ha u superintendent of police jong ka West Khasi district Nongstone thì cái chúng bu jongi cái stia cái đi kapor kalong ba hai bede bat ki arteli ki pon ki ba ngi bu sakman ka banikong ka dei ha ka bede bat ka jing kenrei jong ka jing accident ha kini ki surok jong ka Nongstone ne National Highway Nongstone Shillong National Highway ti kani ki jing kenrei kla kta iki babun ki nong snong lani ki nong nya kali kunju ru wat iki pai ba lani khna school te ha kini ki snam ha ki jing yai lim ti ngi kum ka seng yo i ba ka jing accident lani ki jing tukhu kali ha ki di ha ka di ki surok National Highway kala don ru ka jing yap briu te ngi kum ka seng la wan bu ta ki jing tho ka di ko por yo USP jong West Khasi district ba ngi dawa au ba pej benia tani syar bha adi bat khmi ba kani ke jingjia ke jing accident hari ni kadi ke surok National Highway Nongstone haslong ngot ka ba kanom jia shu tingila a jing mut ru ba ha ke bedi ba kani ba nak leng jing SP ba unbu no da ka check gate pat kani ke check gate kalong man check ya kitu kinongnya kali ki ba la ki dei ki kali ki barit la ki dei ki kali ki ba he man check iki driver pa ladak nilap ya gitu kiba di kiat hakapor banyak kali kemud ba unpin sistem katkum ka motor vehicle acts jong ka sarkar India ti kata kati ke jing wan ke jongi ka ba ar pat ka pun ka ba ni kum ka seng wan bu ha ka por ka dei ba
hakum kani kapor telang hang ni po West Kasil jong West Kasil district kajudon man la kisnem ki jingjia ki bososi ki bakta ya ki imlang salang ka bakta ya ki pajba namar ba hakum kini ki por ki briu ki ju elek sngo ba kum jing bam khana kum ga jing khamtam ha por jan Christmas lani ha por junior te ha kini ki por ki briu ki banyak kali ki ju tem tip pensawa ha ki snong ki thau lani ha ba ki lej bam khana ha ki no ki snong ki ba ki lej ki ju bret ki bilor ba ki ju panjaklia tingi kum kaseng ni kerpat USP ba kun pej ha be dei ba kani ka banta tina kliang jong USP ula ong ba ula kelar yang kum kaseng om sapej saya trelang bat kisnong bat ki WDP kum juru bat kaseng ga jongi ban lelek man te lakam ya gadi ka jingken rei jong ki ki jing ek ba ki pai ba ti ka jingwan bu jongi ya ka stia ga ka poru ka deiru ha ka bede ba ki jing ujor jong ki pai ba nang suksnong ki bobon ki ru orang ba ki ba sokhya ya ka dong ga than ti ki wan ki ai ki jing tho hangi tingi ru ni kum ga seng ni layu iru ik ta ki jing e te ni wan bu ye ga jing tho tingi kurmen ba na kaliang spi sim kha ka bede atli ki point but na kaliang jong ka seng ha ka ko por ni maham ye ki tu ki breu ki bawan po jong ga than ki jongi ba kim dei ban subrat klemar ki bilor kamtam e ha ka ni ka bypass lani ka ni ka surok nong stoin ti Shillong ti bat kunjuru ka ba ni kum ka seng ni sukhya e ha ka bede bat ka jingkan rei jong ka jing bread bilor ha ni ha hang ni ha po kin ka ba kani ka jaka ha po hang ni kin ka ba kadon ka kawa bat hang ni hang kani ka wa nak liang jong ka nong stoin hi bro ka wei ni ji penong kam ye kani ka bandi te nak liang jong ka seng ni la ujor SP ha budi ka ni banta bat ni tepat ba nak liang jong uru bon sim kha bat ki kisnong ru badon hang ni bakin sim kha bat kunju nak liang jong ka seng jong iru inang ni sim kha budi ba kan ni ba kanum ja par kanum kta ye ki lang suksnong ni was ka sing Kandai kasngi ke basa jikan mau ya seperti Voice of the People Party ni ka WPP ba dia kasain perthai hapo ka jylla ha ka ba om judan kot ki weipat ki parti baki pajba kinesehi nala ke jongki pla ya kapisa banok senyang syaka parti bahkan pentelu ni ki kam bat ki matri kam ki ba kalabu syakmat ya kane la sakhi ya kasngi thoding ha ka ba ki rangba kilong kemi ki kun samla shenrang bat kan thei hadin balwai ka jingalang pajba ka banengkong e jongka parti WPP ha ka yingsa uba arden milar basayamoit uba de presiden kilano senyang kat kabor ka bakila ya ka ba kilathep ha ka borti ka balapan aplupa om tang ki pajba en rewat kinwe lamba kamaru kilano senyang lang syaka parti Kriya da iba Wilson pengerup ya ka sound la penlek da iba small ya ka registration la penlek da iba electronic ki boleh don kat bani ni dia baru ki volunteers dia fi ki pajba boleh rap ini benok senyang ben ai yang kata ka jinx kam jingmut mengila ben ke poi syapang menyat every one of you have come all the way and especially people who have helped us, and this program wouldn't have been a success without Daniel ye kajing ai kubule ki joki but kali kajing alang kelawai helped us not only with giving us hope but also helping us in a little bit of donation. Thank you so much. Kaseng FKGP Mawphor Circle kabahap hapok kahima mahrau haram da kamen sem jo kaji smukhya ila kajong kathan ni pendam jo ya kajing kren lapla jong kawai na kilong kami na kachnong lum soreu lamba kila patai khubor ne social media kabaom bangi ki maram ni dai tang ki poi poi wer ki bachu up thap la ne busyong thap hakare kari khasi e kajongi
Kaneka jingkran jo kaneka longkuni ka ta ya ka jing snow jongi kimaram umdai ba ka ta tangi kimaram re ka ta ro ya kalawe jo ka jat penreu ka jongi ka ta ya ka jing ya tali i ka jat penreu nyo trap ka bat ya ka shatri ka hap ka shatri jo ka ri ka si ka jongi ka ba kan tho ya u khnrem u penat u phoi u war umaram, ulangam, bat, ungoyang. Rekane ka jingkran robla jong kane kalong kumi ka kata om tang yaka yangi ki maram reka kata ya barok kawai ka jat penreu nyau trap nyau skum ka jongi. Hukum tangi pendam jor yani kane ya kane ka jingkran robla jong kane ka kalong kumi ka bawan ra ka jing ya per jumut padang jongi ki jat penreu nyau trap ki jongi. Kabawan rakro ya kajing syakran beng syari ki beng haki bari bar jylla pi haki ni kisni ki babon ba ki san balang ki penlong jing ya kek na kabanta ILP na kabanta berpenbek berput usam jong kane ka jylla ka jungi handai lada kane kalong kami kadang long kane ka kom kalong kumba ai men sem ya ki bari bar jylla bakin yo ban nyon ben yangi bakin yo ban kren ben yangi bakin yo ban khiben ya kane ka jingbom ya kali ka jungi te kane ka ta shisha ya ka burom ka ijot jong ka ribat ka jat penreu ka jungi Hadian jong ka jing khang dam lengba ka jingwan leng shop jong ka klam covid khat khandai ka Mawphor Adventure and Tourism Association nongna Southwest Khas Hill District. Menta kaski ka khat pratrik unai weng araja afwe kalayo ban play pa ba byang ya ka krem mountain hyang nongna ha ka boba lambor ar kharpom tia tourism officer Southwest Khas Hill District ulalong ukongsan ha ka bakren ha ka jingelang belengkon uba kharpom tia ula ai ka jingkuntu na ka benta ki pa ba nongwan jungo kai perthei ba ha baki wan shagani ka jaka ki ban buram ya ki jing betha jong ka association khanang kanam dan kanu ka jingjia bas ngosi namar ka ni ka krem ka don ki jaka barada ki le kelmar kin poi sha ka jing mansau namar kata ban like na kanu ka jingjia kidi ban bot enti ya ki jing betha baro ka ba itenat namar kani ka krem ru kadai ka ba sina ni ki bokhot tin pareng ki ongka sunstone mo formation te kalong ka krem ka ba pham phlahi ba ka don bun kilat klinti hakane ka krem kani krem kolong ka ba itenat bat ngalalap ru ba hangna krem idon we i kenjau mun su ono kenja buktin pareng ki ongka fossils mo ki bolong tho shrong tum ki sieng budlum hang tu ngalap tang iwe ken ta hadu menta ken banga ya lengba hak tu krem ken haka khat pratrik ka ba dei menta kasingi nilap ple ya ka ni ka krem nam benta ki nongjo kai perthei ki bakwa wan chengo sakani ka than te ka dor jong kani ka bandrung sokrem kolong ba kalong sispa tengka kala kuntub lang ya ka bayrung ka bay helmet ka bay taslight bat ka bay yalam linti namta season light bat season 1 hakajuk kapor ulaong bakum kipai ba habaki wan shagani ka jaka kidi ban buram ru ya ka mai mariang daga bagi lek khoi ban nombret pakhar iki plastik ni wiang ding iki klau ki butam ula penkut daga baong ba ka jinga trailang kanwan ra yau so jeng ka jing job Nakaliang jong ka Mawphor Adventure and Tourism Association nongna lengbao ba Shloda Ramsey Vice President ula pentip bakador nagbenda ki nongwan jungo kai kalong shispa tangka marwe kumcha halor kani ki pai ba ki diban long ki bia trailang khanang bagakam kan long bia be ya renti ula ong banadu usnem araja ar layo ban pen bena pai ba chapang jong kani ka krem hapo ka jing pen ilenti jong uba brand kharpran budi uwei na ki nong rum krem jong ka MAA Shillong Hagaba Nagaliang jong ka Mawphor Adventure and Tourism Association kayay purto halo ka jing sanyang barat ba jong uni urang ba haba ladangin pai
sia kenika area ke jungi lane uni bu poin jungi haka ban kong ka jing ka ba pen phalang ingi ban bangin snai ya kini ka jaka pekai la ong ba lengba ke jingwan jong kenika project ifat haka snam arajar pra haka ba kala ai jing rap ke yangi na ka benda snai ni bu poin ka balong ar pulai hajar bat la ban ong ba hadu kan gisni ke ba menta ni na kaliang ka snong ngim padio ke jing rap na kino ki department jong ka sarkar laj no na kenika MRDS ke bangi la trehi da ka bormet jong lengba ke jing rap lengba ke skim nomor kata ka daw nga kan tu iya ki department ki baper kumba pila bay tingka lani kumba pila ju rap iya ki wei ki benta haki wei ki snong lani haki wei ki jaka na ka benta ka kam jung partai sngau bha phailam ki mat sia kan ka dong ka tan ke jungi hakba lap nong ba kan ka dong ka tan ke jungi ro ka de ka wei ka benta ka ban kring iya ki nong jo kai partai la kalong iya ki nong mekhalia lani ki bana India bat ki bana Syabaru kunjo bat ngilap sibun haba ni penia ji kumia kini ki kam lani penia ji kini ki kam jungo kai pertai ngilap sibun ni ya ki kam lap nong ki kam jaklia lap nong ki kam pen jaklia kamariang bat kum tater nomor kata ngi kum kisnong ngi kerpat ya ki nong wan jungo kai bala dalong ka bala bas ngau ba pinsim me ke jingit kle dalade yelade wat nombret pathari ki plastik wat nombret pathari ki bilor bat wat nom le jakya bat kham tam la ong ngaken tu kham tam gi samla kham tam hakadi kabam bat kum tater wat nom pan kumar lane wat nom kren ye ki tin kham akor khnang ba kane ka jaka ka jungi kanang ki arsha ha ka kam ju kai persai Kato ngilapoi siya kabakut jong katup khubor, kublay sibun.